Katba mynne ngi dang khñium ba ka sorkar ka pynjlan ïa ka lockdown, kine ki paralok paramarjan jong ngi na poh ri Burma ha ka Kachin State ki hap ban phet rieh ïalade na ki shnong ki thaw ki jong ki, hadien ba ki shipai ka ri Burma ki la pynjot ïa ka ïing mane, ki la pynjot ym tang ïa ka ïing mane, hynrei ki la beh shnong, ki la thwet ïa ki nongshong shnong. Bad ki nongshong shnong ki hap ban phet rieh ïalade. Bad ym tang kata, ki da leh kput haduh ba kin da thang bad thang duh ïa ki shnong, ki ïing jong ki briew. Kaba la isynei haduh katta katta. Ki briew kim dang lad shuh da kumwei pat, hynrei ban shu phet rieh ïalade ban lait na ka jingshah pynïap ha kine ki shipai barunar ki bym don mynsiem shuh, ki bym don shuh ka jingisynei. Hato ngi la ju mutdur mo ba ki shipai kiba dei ki nongïada ri kin kylla nongshun pynban ïa u paid ka ri? Hooid, kane ka la jia ha ri Burma, ha kaba ngim lah ban sngewthuh ba kumno ki shipai Burma ki hap ban ïaleh thma bad ki nongshong shnong ka ri Burma. Ki bapli ki nongshong shnong ki hap ban phet sha ki lum ki wah, ki hap ban sah sha ki krem ki kroh. Ki kynthei kiba armet, ki tymmen ki kro kiba pang ba shitom, ki hap ban phet rieh ïalade bad kumba phi ïohi, ka dei ka por lyiur ka por slap, ka por kaba wat tang ban mih na ïing sngewlong, hynrei kine ki bapli ki hap ban shu ker, ban shu sher da ra, ban rieh ïalade na u slap, bad ban rieh na kine ki nongshun ki jong ki kiba dei ki nongïada ïa ka ri ka jong ki hi. Ki bapli ki hap ban im malu mala. Ngi kum ki bangeit, haba ngi ïohi ïa kine kiei kiei, hooid ngi lah ban sngewthuh namar ka ktien ka jong U Blei ka la dep ïathuh lypa ha u Mathaios ka lynnong kaba 24 bad ka dkhot kaba 7 ka ong ba ki hima kin ïaleh kynti para hima. Hooid, ka dei kane kaba ngi ïohi ba ka ri ka ïaleh pyrshah ïa ki nongshong shnong jong ka ri. Ngin dei ban duwai namar ba kane ka dei ka por jong ka jingpyndep ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi da ïohi bad ïohsngew da la ki jong ki shkor. To ngin tip ba kaba kut ka la jam. To ngin pynkhreh ïalade bad ngim dei ban leh klet, namar ba ha man la kawei pa kawei ka sngi ki jingjia kiba pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei kum ka jingkhynñiuh jumai, ki khlam, ki namsniew bad kiwei kiwei de kiba ngim lah ban jer ba ïa jia na kawei ka por sha kawei pat ka por, kaba la pynlyngngoh lut ïa ki scientist, kaba la pynlyngngoh lut ïa ki sorkar jong ki ri jong ka pyrthei, bad kaba la pynlyngngoh lut ïa ki doktor ki nurse. Hynrei ngi kum ki bangeit ngi tip ba kine baroh ki dei ban jia namar ban pyndep ïa ka jingthoh ïa kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ngi ïohsngew ïa ki thma, dang shen ngi ïohsngew ïa ka thma hapdeng ka Palestine bad ka ri Israel. Kane ka long kaei kaei kaba ngi lah ban sngewthuh, ka jingleh hapdeng ki artylli ki ri. Hynrei ka thma hapoh ri Burma kaba ngim lah ban sngewthuh namar ba ki ïaleh kynti para ma ki. Ko ki lok baieit, ki para bangeit, ngi tip ba ka ktien ka jong U Blei ka la dep ïathuh lypa. To ngin long kiba khreh ban ïashem bad U Nongpynim jong ngi ha kano kano ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap. U Blei un long ryngkat bad phi baroh. Khnang ba ngin lah ban pynkhreh ïa lade ban nang pynjanai la ka jingim, ban ïashem bad u Nongpynim ha kano kano ka por kaba u wan. Ngin long barabor kiba la khreh, ki bapli ki briew ki hap ban phet rieh ban phet ïap ïa lade, ki hap ban bam tang ban im. Hato ngi la ju pyrkhat ba kine kiei kiei baroh kiba jia ki long kiba ngim lah ban mutdur, kiba ngim ju poi pyrkhat ruh ba ha ki rta ki jong ngi ba ngin ïohi ïa ka jingkhang dam, ha ka rta ka jong ngi kaba ngin ïohi ïa ka jingïap jong ki briew ba i ma i shyrkhei. Ha ka por ka jong ngi ngin ïohi ïa ki jingpang kiba la pynkylla khongpong lut ïa ki culture ki dustur ki jong ngi, ha kaba wat tang ban leit pyntngen ïa ki ïing jong kiba duh noh ïa ki ba ïeit ki jong ki. Ngim lah, la hap ban shu peit na jingkhang ïit, la hap ban shu peit na jngai. Kane ka dei ka por kaba ngi dei ban pyrkhat ïa lade, ba ngi dei ban puson ïa lade. Hato ngi la pynkhreh mo ïa la ka jingim ka jong ngi ban ïashem bad u Nongpynim? To ngin kynmaw ruh ban duwai na bynta kine ki para bangeit ki jong ngi. Kine baroh ki dei ki Khristan, ki hap ban phet rieh ïa lade namar ba ki shah kthong ha ki shipai jong ka ri Burma. To ngin duwai ba kin ïaineh ha ka jingngeit ki jong ki, ba U Blei un bat skhem ïa ki bad un ïada kyrpang ïa ki na ki jingshitom, na ki jingpang, kumba ngi ïohi ki hap ban shu thiah sha lum sha ki wah, sha ki madan madiah, ki hap ban shu sher dara. Ngin duwai ba U Blei un trei kyrpang ïa ki ba kin lait na ki jingma baroh. U Blei un kyrkhu ïa phi.